Để saja sen gini yang kedua biang harga ni ka video nung kong ngakak panai ke beli pi barok ki perlok ki ba cus ngotunan ban pe ki video harga ni ka channel kam tam ki tu ki perlok ki baju kerjaan nak por ya ka por te nung kong aswa bang instang ya ni ka wek sing ka poi do ka te ngakak pa de pi ba bit sko ba ban share bat tip lem ki perlok jong pi kenang ba ma ki ro kin tip ya ni ka jing ka poi do ka namar kalong ka bahit haduh kata-kata te ngangai cisin belapan benar ya kajaka barok ki perlok rawon kila TV ya kata jaka te kelima penslam to git painon naduh bastang haduh bandakot kane ka jingi kop kwai doka hakaba meno ro kalong ka bahit ba hakaba uban kong un ayo kharsan lak uba ar haneu lak uba lai ar lak uba saw silak sibo hajar te tong git pain naduh bastang haduh bandakot kane ka jingi kop kwai doka ka jingi kop kwai doka ka jaka hakapung umasar ki bawa kawadon hatu bar Shohshrieh East Hangne District ban penlong ya katai kajai ka kwai dok ha kan long ban penmi fon ya ka school Ambrose secondary school Khyrwit ka tarik ban kwai ha ka kat pra tarik nai ba sipo a za arposan ka pos tang naduh kandai steng men step kan kut ado lai ba jajan met kat ba ka tiket pat kan long kasan spa sirung yang uai kwai kat ba uban kong unang yo haduh kasan lak uba ar haneu lak uba lai ar lak uba saw silak sipo wajar uba san silak uba andriu silak paneu silak bapra silak bakandai silak basipo silak bakarwai silak bakat ar silak bakat lai silak bakat saw lai po wajar bakat san ar po wajar bat bakat andriu sipo wajar kini kita ikat andriu tali hakikat dan jangka price hakatai kasngi tina lorang ta ini oro ya ke consolation prize hakatai kasngi kadon kumba ar po tali hakador sana jar marwai te ki price ki long ki bakut te tongin pai no ya ki kendon ba labo hakatai ka jingi kap phai do kha te na lor ki do harim on the do kha thamai sakat san quintal haka sipo tarik na ba sipo a sar posan haka pot sipo ba jemen step on pan khwai sa tali ki pung on sampai do temporary sticker haka por si ba je jan met haka khat new tarik na ba sipo a sar posan batang sudah ban pelai ya ki temporary sticker hadin sitang kenta ngin de no da katikiat ya ka porbang ya ki temporary sticker ngin sapan benana ka office sisen waradap ki price kirawon kimbun hak ban thau jingkul mar umsha bande lane dikiat harot jong kapung kajing ya jangai uwei na uwei urawon kat long khat lain chi marwei an sim jing thau habaro ki jai dau kha la nyo tang ki ka ha khle ngin nam ai booking ngin ai tang ya ki to ki ba siu cash lane online payment ngin nam padiang ya ka do kha ba la yap ki rawon ki dai ban bur ti ya ka ne ka jing pat banana ka office om sha ban de jing de la no ki bang kwai bat ki tiar kwai om sha ban kan ro krup sha ki jaka kwai ne sha kino ki jaka ki balang ha ba po upur usam jongka tu ban Shohshrieh tena lorang ta ngin yo ro saya ka lokidro ha ka tai kasngi ha ka ba uban kong unyo daga bolero brand new BS6 lane ulapan sim daga bisa kumba neo lak san pau hajar uba ar lak uba lai san pau hajar bat uba saw ar pau hajar kador jongane ka tiket kan long lai spa si tiket san spa ar tiket te kanates kala poi sa kabakut ngangai ba pelasya thosai habai dai bat ki price bat kasngi ban penlong ya katai ka jingi ka phai do kha harangkat bat ki kandon ha katai ka jingi ka phai do kha te kanates ka poi sa kabakut ngakar pa di baro ki perlok rawon ki ba empat syai ha kenal kalian ki jangtip pila ban sim kini ki nambar bandon hatrai te tangkata kublesibon